Ngai kuble phi iwe perlok jonga kam tam ki subscriber ki like ki share ki comment ki view ki jong phi baro tenga kerpat ya phi tong ini sngap khandia dia ka jing kren jong WUMDC jong ka Voice of the People Party na ki war chantia te phila ban page ya kane ka video hadu bakut namar ba une UMDC sngehun satya ya kane ka jing le juriap ka jong bat ki officer bat ki tenat jong ki badai pek ya kini ki bordar ban yole se kini ki jaka ki puta ki jaka rep kuai ki pentor bat kumta ter kin hap no shapo Bangladesh te hak kajing kren bat namar upen pau kajing bom suhun namar ba ki bor badai pek kim ailat satya kumno ban ai jingmut bat kumno ban kren shapang kini ki jaka ki bahap ki bamarkap bat ke Bangladesh tong ya sngap khandiat ya kijing kren jong Hagane kajing ya jungi ya gane inspection nando na dauki hadu ha muktapur tengi ke ka bang ngalap bang syam kolong bang syupen pau ya kajing sungkia ka bajur hadu kata-kata namar kumbang ila juong nakapor sa kapor hangahi ngalorong kajing sngorem hadu kata-kata namar ba ka sarkar imat kanam pensngap syu ya gane kajing ut kajing nam jungi kitraja puta ki paiba sya gane ka thaing ki bala im da ki phau da ki spasnem langba karep karyang na kini ki hali ki penthor ba kumju na ki jika brikwai briso ki jangi ta ke ai ka bangi ngin shaman sia thu epi ba khamtam na bo nadu na po tamabil na kata jaka ka bang ongka latang pila hado bangin da poi sido sa alampiang te imat wat kane ka kesurok ka bangi ju yai mentanu na doki ban poi se muktapuro kenero imat kan habno sapo Bangladesh National Debt jongka fencing namar kumbala kedau tiba mentan imat ka ladangi keng sispasan phau nang ne ka mot ka fencing kan ya na jrong lum te omdai tang kane ka surok ka ban hab ndai imat lada long kane kor kom wat kane ka dry pot apo daw kiro kan hab no sapo Bangladesh ne shabar ka fencing te ni ke ka bangi ngilap misam kulang ba kam don kata ka jing pensau nang rim bha na kalyang jongka sarkar oi ngila jukun tu na ka po sa ka po tos nga bahase ban ya perkhat lem ban sngo thu lem ya ka jing ya ka jing ut ka jing nam jing nama ka jing ut jing nam jing kilong da sisa ki ba shong nia ki ba shong nang rim kum ki traja ka ki trai puta bat kum ju kum kinong rep hanre mener ngila i ba la shushim kabu kini ki sipai kini ki bo chang sarkar ki balawan ki long ka ba ki la shu le thormur la shu pendep bat la shu nyon ba ingir ka bor haba am shama ala dengi watang sikentin ro bangin kren bangin pen i bangin pen sngau ya ka sor ka jangi tengi ngi syam ba kana ka jang inspection ro kam don jing mo re ka de tang ban shu penthame ne tang ban shu pendep rukom te ngahi ala de simet nga penrem jur ya kane ka jing le bom sui nyau jong ka sarkar ban sngap ya ki jing ot ki jing nam ki jangi kum ki paiba bat sa sisin hing nga sngap ban bu ya ka jing kan tujur to sngap hase da sngap lem ya ka nia ya ka jutang da sngap lem da pai lem da sngap thu lem ya ki jing ot ki jing nam jong phi ki jong ni kum ki paiba nga sngap ban ong ba ka sarkar kan lei kan wan ki kinong Sensha district kin lei kin wan ngi kinong mikmat ngin lei kin wan hanrai ka jaka kan ne upai ba unne te hangi hingi shamba lada ngi do hi ka jaka kumbang jong ngi ladu hi yala ka jong ka jing im te langba kan ne ka khubor sa sin nga kan tujur ya ka sarkar pidon ya kalat kalanti wat ong ba kalong impossible hanrai pidon ya kalat kalanti ya kren lem ka sarkar jaglas ngo bahai kren lem ba ka sarkar kami ro so bahaya penbai lang biang bat ke Bangladesh naka benta bagi kin penbai biang kumbala juang da ka CCIB kajing dawa kajengi kalong penbai biang ya uput usam sajisin namar uput usam anta don ba urung don ba umi te don kisnong kiban ngan no sa Bangladesh don kisnong kibam umi thu ithau la da pidon lang ban ngi hapo ground pinsai i kata kajing sisa te ngi ngis nga ban ong ba la kadon hi kajing kren kadon hi kajing penbai there's nothing impossible in this world ta kadon kam hitang ya kamon bajuat ka mensim basenrang ban sim yikirai bat nga kan tujur se sen kinong mikmat pai ba jong na ka thaing warjain tia jingi ki ba chu ngap man katuk labon teli kisnam labon teli ki por kan ne kajing sasat ngi ngimat sngo bhase kren lem namar ki ne ki pai ba ki ba ya kando jing ki dai ki ju ki pai ba ki ba pinle ki jing khang haking jing ki sisen
man kasan snem sunga bha wat le bengi ki namar de ki ne ki balpan poy phi shakathong balpan poy phi shakhet sim ka khet boram te tang kine hi ki kentien ngakan tu biang sai sin ya udisi ba sunga bha ban le ya kabaran kam bat shim ya karai ka bade biang hoi kung bangi juang nim dan ching persya rum ya ka border fencing ngiro gilang nang sang sang India gilang equality concern ya ka national security hanre ni sngaro baka sarkar kamde ya kaban ketaatan ya ki jaka ki puta ki jengi kadang don kalat ka jing kren ban ngi kermen scam bangin poi syaka solution ka batmai halor ka ka banta ka bede baka ka border fencing kublai Nakaliang ubak kmen merciang Secretary ke CCIB ulaong baka jaka ka bertemu ban ker menta ka peni ban yat bet kham nalor ka surok Muktapur ka bamenta bat kani kan long ka jingdo nong ka bakraw yakin nong shong snong ulaong ru baka CCIB ka persya jur halor kani bat kumta ka kentui ka sarkar baka dayban khmi benya yakani ka kam haswa ban jam sakhman jinglong jingman bat ka report nakabenta ka joint inspection ka bangi lale menta ka sngi nadu dauki shadow amjalong hakaba ini SDO rengkat bat ki BSF rengkat bat ni katungen kat nengut ki trajaka ki rengba sinong nadu dauki bakur terter ria jalong ngila yait lang bat ngila pet ya kata korkom inspection jongki ha kaba habakali na ki sipai BSF bandang SDO SDO ila ong ba menta kapor menta ka kenti naduk ba kalami kana ka sarkar teman na Bangladesh ngintip dikenai kata ka de ka kam hapdeng jong ka sarkar Bangladesh ber ke India lane de tang ka kam jong ke India apa pni ba ya ka fencing ke bakin le menta ka long bait ha unau pilar sispa san pho kam don chu kata ka jing ya ka jing snow lane ka ta ka jing ya keren ka ban ong ba on don kajing snow ya ki jaka ki puta jong ki paiba kajing wan jong ki menne kan silong bait ban thau bait na upilar sispa san pheu te hakane kar kom kani kajing ai kajing le jong ki ba kajing pen i jong ki ba yau fencing ki le bait na u ji upilar hadu kata ka sispa san pheu yat la ni sispa le phunyo mitar seneng kapen i ba kajing du kabam kaisu kajing du jong ki paiba kajing du jong ki jaka ki puta ki beri kuai beriso ki ba ni kum ki pai ba ni inja te kalong ke ba sosi ba nadu na kat liang dauki ter hadu banda poi sepo ICP lene ka LCS ka fencing skala ban yai na ka sispa san pho bat nang ta tangchu barat na kata jaka syakmat naria jalong syakmat kata jaka bai khot naria jalong nang tapat ka fencing kan yai na siya neng jong kasurok dauki Muktapur te katkum kamap ba pen i kini ki BSF kalong ba kanek fencing kaban kaba ki I line menta kan yait bet siya neng jong kasurok dauki Muktapur kapen i ba kanek kasurok kan yait kanek fencing kan yait siya neng jong kasurok hakaba kanek kasurok dauki Muktapur kan sa siya bar jong fencing bat hang katkum kajing yatho kita ki BSF bat nakibru jong DC yong ba hang te hapo ICP kinbu da ka gate baki habaka ki bru bat ki pai ba ki bayat bayang yang nang surok dokum Muktapur kin haban yat lemban jong kata ka gate namar ba yang fencing kala ki usadu station nau pilar ubadon mentah harut jong ka surok nau ta kin thau kum ba sispa san pheu te ka jingdu ka bakai ka ba ngi kum pai ba ngin haban yait shabar jong fencing ladang ko balik chimo Muktapur lene wan na nam Muktapur sedauki te kan ka jinga jong fencing kalong bai kum ta hadu banda poi sepo alam piang terter bat nang tupat kan yait bet harut surok te kat kum ka jing yo i jongi mentakas ngi kajing du kaban kajing julor jong ka kijaka puta kalong kabakra du kata-kata te halo kan ka benta ngi nakaliang jong kitra jaka lem hapo ka syatri jong ka CCIB ngi yang persya ya kan kajing le don board jong ka sarkar klem da pentip bhai kitra jaka bat banya kren ya kan ka kam ban le ya kan fencing ha usis pa san pho ni kung CCIB nadu menshua menta laki arpusan snem nadu kisnem arjar lah hadu menta ngiyang bet
halaka dong rim ba yak fencing ba de ban le shwa ban penbei puru sam na marngi klem tu yak jakana ki na Bangladesh ndre ni yo ki jakana du ki kemi department jongi kulong kuma but shwa ban khai ke Bangladesh ni ki jaka jongi ngila de ki jaka jongi but ngila yo ki jaka jongi ki penthor ki hali ki bang yarep yarang then ndre menta katkum ka jing ya thu jong ki ne ki bru jong ka company ka NBCC but ki BSF ki ong hana ba ki bun ki penthor ki ba ki kot pata ki de ki jongi ndre ki la sha khot pen ban da kita ki APL le ne ki advance possession of land kamut ba ki ki jaka ngitu na ka Bangladesh ka bade tang ka kam kai sudah bat ka kam ka bagi shu pen kam thok pen kam syukor yang ni te halor kan ni nakaliang jong ka CCIB nakaliang jong trajaka hakalama jong CCIB ni persajur ya kan bat ngin pediang ya kan ka jing temu jong sarkar ban le ya u yang fencing how maka sispa sekolah ban halor kan ni nakaliang jong trajaka ni le kat bala kat badan la kabor ban ya da yang hendo ka siap namar ya hendo ka siap nginem yo syu ladang hidup sisin kamut ingin di kepeteng jongi kalado ya kan ka yakin ke jaka kita jongi di bala bu daki dong temen temen jongi ni kum kita jaka po ka syatri jong ka CCIB ngin haban sim meeting bat pen khot ban lum ya kita jaka barok bat halor kan ne ban ya perkat dakung wepat ka kom nomor menta mencuba kat kum jingya elenti jong ka CCIB nadu basdang yang ada jengki do menta ki bun hi ki briu de ki ba don jaka syapo syarut surak syarum jong ka surak jong surak dauki Muktapur jila kholan re menta hadin ke jong i jongi menta ka sengi ya kata ka map batmai ka ban kata lut ya ki jaka sheneng jong surak kamun na surak sa kumba sispa mitar sispa san mitar kan kata ya kan jaka jong ki briu kamun ka jingdu ka bakrau ba tengi ngin hab ban lum balang ya ki pai ba jong ni kumbangi la ka CCIB ka tre na ka benta ki pai ba ka tre na benta ka jing ka jing yo nong jong pai ba bangin nemdu ka jaka ka banengkong ka ba ki pai ba kin de bandu ka jaka bat ka ba arpat bangin safe ya ka jaka jong ni ya kan ni kari ka bri jong new trap na ka ba du ya ka jaka jong ni sya ka wipat kari ingin haban khot ya ka meeting but ya kan hadin ka ta meeting ingin haban late complain sya ka office jong DC la ne sya ki board bahalor what sya du ka office jong chief minister ro ban complain halor ka jing le jong ki ban keri ka fencing how jurul ka sispa san phoyan halor ka jing le jong ki kat tu kan ngut ki traja ka kalong ka basosi hado kata but long kalong ba kini ki traja ka long kumba ki le arsap ya kajing trikam jong ka CCIB namarngi ngim kwa ladangi kum ki member jong CCIB ladangi ai ya kata ka jaka ngi deban ai da ka juk ka mensim baladangi persya ngi haban persya da ka wei ka jingmut da ka wei ka kentin rei kat kum balong menta hawai ngi tip baki don katukan nengut ki ba le sop bat kalong ka eke ka ba kishat kala yala ka jong kari bala ela ka jai benrio damar balai lada ki kine ki bashim ya ka jaka ki bashim sop kamtam ya kine ki ki pai ba ki bakam wan syakmat le ne ki ba longkum ki nomi khmat kapen sniu ya ka jingmut je perkhat jongi ki pai ba kapen telot yang ngi kum ki kum ka CCIB nomor belai kini ki we kila kum banchong ba kila shet kala ya ka ya ka norim jong ka CCIB namar ngi ngimde ba ngi persya ya ka fencing hndre ngi kwahi ba ka fencing kan ya tang ba ka de ban ya hadin ba ka sorka kala de penbei yo put usam balai ngong kumta namar kumbang ya ban ya ka ju na ka por yo put usam de ban penbei namar balai ka sorkar kala don ki jaka ka bakala penbei tela kada kala ban penbei hakawe artili ki jaka balai kam la penbei ya baro namar kini baro ki don hak agreement te halor kini ki paiba ki bashim pisa sop nga nakalyo jong ngamla ban ong AA nrei tang kawe nga long ka banga ong ba kalong ka jing le arsap bat ka ba pensosi ya baro namar ba sisin ba ki tukat-tukan nengut ki ba sim pisa sop ki kontron ya kajinga elenti bat sa kaweru ki lalong no ko baset sukor ya kiwe pat ki para trajaka ki badan jaka hakaneka